Ngila along ready lepa na do la sya ngila along ready te ngampat la ban ong kan mut ki ban poi ten rei namar ba komo pi don arbenta ki don ki ba myolat ban ong ban wan hi da ka kali la jong ten rei ki ba bun ru ki ba ong bang ngila te kinangin yo hi da kali la jong te ya kita komo pi ngila ready lepa na do la sya kasni hakon ko pon bikiwan kamot ka tim jo ki doktor ka don ki volunteers jo ka health volunteers kala don na kalian ki magistrate ru kala don ha ki tu ki jaka ki ngebu borok sau teli ki jaka bakin rung kini ki bapli ki kun samla jongi lane ki tu ki brio ki ba trei lane ki basa sabar jongka jela ka jongi tang ba ki ba don hapo ka North Eastern States maximum na sam te nang tab na boro ai ki neutli ki wei patru neutli ki wei pat ki jelar ki don te komo pi ya ka numbers ka exact numbers ngam don menta namar ba ya kanika restriction dang sukut menta kasni ke recession jo gitu kakut mentak ni tengok mau pingam lah ban update mentak kat no exactly ki balar de pristar bangi tang melong duna ya ka araja praspangut duna ya ka araja praspangut katu ka order layo na ka ministry bad ya kan ni ru ngi labu ka portal jong kini ki bapo North Eastern States bad ha ka jo ko pori ki beshabar jong ka North Eastern States su ngi labu biang ha ka portal nomor ba yok ki sutu bakla kabala bandrung banmi le kani kalong bala de kilawan kan bampor yaki bakin le phai biang ngin namla ban ong kala ban long mentau snem kala ban long benai September lan kala long October November ka syong kat kum constitution te tang ba ki long ban ki dei ban long ready ba ande ki wan phai kalek phai kloi kan nam arais te kata ki hab ban sutu ba yok ki ong ngin suan pej bayeng ba sen ngin lek no tang hadin artayo lai tayo kata kan ngalong namar kum mo pi kham tam kitu ki banwan ne ki hotspot zone la ne kini ki red zone kham tam ki banwan ne ki red zone ko mo pi ka protocol ka kham lo strict ba na ka menta joki an ki poi shala ka jok ka yin ka sem joki ha po ka jela joki daw bangi bale bangi phia artli ka ar face ka benengkong kolong bangi kwa syua banwan ra ikini ki bajan ka bot apo North Eastern States balai ngile akum ta damar North Eastern State ilayu i bahai ba ki babun ki jela kani ka COVID-19 kam da bun than ka kes kam bun te kalong hi kum mangi ha ka apo ka jela mila nakadaw ngi concentrate syua banwan ra ikini te ha bangi warra pa dei ikini ru ngimla ban chu ken sting be ban ong ba philong free naka nu khnyam jimpang de nakadaw ngila de ai ka tu ka standard operating procedures ka protocols ha ka baki ha ban maintain ko mo pi ki ba chnong kendong la don ki ba let's say ki ba ke bapli ki ba kayeng ka barit ki don nyungut prangut ha ka wi kayeng ngila rai ba yakitu ngin karantin nang brokot kamu lagi don nyungut prangut ayeng kam lele kini syok ya yi tang ba ngin karantin ki brok ka wi kayeng lagi don nyungut prangut ni chpungut kam lele syok lang tang ba khat sau sngi ngi karantin ya ka family brok ka wi bat ya ka bam ka di kan sapen biang ka sarkar on daily basis nak ka benta ka khat sau sngi ka challenge sengi kalau kemne wat lan la don ni kan ka apro don ki sengi kinok kendong jengi ka internet ka don kum kata nginem la ban ong bang nginem la ban tres katu kala ban chia hasor le se kum haslong hajuai hatura hakaba don kan ka badon kan internet kamut kala ban long te enrei ngai kren yakine ki ba mla ban don kanik namar kitu ki bom don ka bomut wat ka phun jokiru ngathai ka iPhone kim don te pi nagara ka daw ko pi kan long hi equal ka jing ka responsibility ka long be equal la pi ong sonong kendong ne hasor ne ka ka ba menta hi ngin pentikna ba kino ki ba ngai ngile ya ka garantin ka home quarantine kan no ko ngile kan dak tikna ba kimbit banmi namar menta ka tim jongi kala klan ngila thau ka tim ka ba klan dedicated team ha ka ba ki doktor ki health volunteers ki don ki maki ki malai ki ban lek monitor man kasni hakayeng ka sem joki la de pi ong sanong pendong ne la de pi ong sasor ngila don ke dengan tim ga klain ko mo pi tang hang ne po is ka sales kan shoot pai pi hakan de slong accumulation sau po pratli ka tim mi don haga ba ka DC kala thau ki na ka tim bat kine ki tim ki phia lei jong locality lei jong sun haga ba kin monitor yakine ki bale e ka home quarantine po nyau hajar kan dai spa 7900 na kachi pau hajar aspa prap kun yungut ke bala register pani te na kachi pau hajar aspa prap kun yung
naga sipo hajar aspa propunyo ka bangla de clear nyo hajar kendai spa ka bala poi cek account zoki te menta kadang ya keniru nomor kasyong hakabang amang ya pha lam bakabang ka bang kanang le ka kam kadang long on ko yin nanta sa kawai pat ketuk be dei bat kiniki gawe dei bat kituki unregistered laborers ka ba nilayo silak prapusau hajar sispa prapusau nadu menski thode ngila pha e ka pisa sa po ka bang te ka bang menta kadang transfer ya kan ka pisa ke jongki halaki jongki account jongki halaki jongki bank account jongki menta kaski kelas tang ban transfer na ka bang sya kineki account jongki neki ba per dengan sana update cucu la syai katnu ki balayo bat katnu ki bab